Kinong Bangladesh ki batrai ha Odisha kila janmat ya kawat menta kajing khandra kabajur kalade panya chakmat banlap ya kinong Bangladesh ki basa bian ha katai ka jala kajing khandra kabajur bha kalade panya chakmat banlap ya ki breu ki badai trai napo kari Bangladesh ki basa bian hapo ka jala Odisha da kabashim ya katai ka senjam kabashakmat ka sorkar Odisha menta katmu ban pentikna ba an omdan shu uway na kawairu kinong Bangladesh kibasa bat kibatray hakano kano ka banta hapo uput usam jong ka jalahi baro kaway ngidon kanong rem balapan pau ban itu ya kinong Bangladesh kibasa bian hapo Odisha mentangin pentikna ba an omdan shu kinong Bangladesh kibasa pentrikam langba kino ki company kiba aikam shabar bat sapo ka jala laong u Prithviraj Harichandran menteri an jong ka jala Odisha kani karai kawan hapdeng ka jingkiu ka jinge hakaliang ka jingshong shngan hadin ka jingsha peniap jungki arpon ringut kiriu pajba hapa halgam jong ka jamu an Kashmir kitnat sorkar kilaya kenu bat ki company engineer baper labtha aru yaki banyasam jingtip hapdeng kino kibriu kibadai nabar kibasya thungkam klem katkum kaany bat laong bakin pensange no yakum kini kikam lane ban yakendo yaka jingsha penshitom haka benta kabaningkong ka jing itu ban penlejingmut haki nriu teli ki distrik Badon Harud Duriau kibala ban penpoi lengba ka lenti Duriau layathu shushu katkum ka jingtmu hakate ka sinjam ban ningkong haus nem baladep ka sorkar Odisha kalaptha ya baro kibor senshar distrik bakin penlong yaka jingkhandra babnya panwat yakinong Bangladesh ki bawan ruktu hakeleng ka jala labtha yaki he sorkar bakin thau yaki kenhun bayatrelang ki bakenthuk yaki briu na ki block office bat ki thanat pulet banlap yaki nongwan buhaisnong bian na Bangladesh hadin ka jingklumar hari Bangladesh kabalayo i yaka jingsha weng shuki jongka Sheikh Hasina hausnem baladep haka juba bala IT haka yung dorbar thoan jongka Odisha ka sorkar kalapan pau bakidon hadu lai hajar news pa sau phongut kinong Bangladesh kibala itu bakisa bian hakatai ka jala bat baka jingsha be no jongki kadang don haka jing bishar penya an penmiru yaki kendon nak benta kitnat pahara ban itu yaki jaka badon kinong wan rung bian ban pensisha yaki kot kisla kibas suba bat ban buru yakarukom ai jingtip ban pentikna bakin nong wan rung bian kinom lek klem dat tip shai ki jing ptha kin yarapru yaki company shimet ban penlong yaka jing pejnya kabak khambha yaka tenrai jungki nong trei jungki bat ban ai jingtip yaki barjala ki bomdon kot donsla yakini kikam anyalam daka Odisha Special Task Force STF haka jinge trelang bat kitnat baper ki pulit ruduriau jongkaruri India ki pulit yada lentirel ki pulit district bat kitnat watnya